Ka Northeast Khasi Christian Fellowship NEKCF ka bakhmi bat jungo ya ki Khasi Fellowship ki badan ha jela shate la mingi jongkari India kala penlong ya ka 20th NEKCF Annual Meet 2024 halor kapang ka jing em Kristan ka bakhriat ru em shit ru em ka bala pensyong nong rim na ka kitab ki jing pen pau lailen nong dekat ka bakhat san haduk khat riu ka NEKCF ka kuntop yah nyau teliki unit kata ka Khasi Jantia Christian Fellowship KJCF Guwahati, Khasi Christian Fellowship KCF Dibrugarh, KCF Tura, KCF Jorhat, KCF Aizawl, Jingaseng Khasi Arunachal Pradesh JKAP, but ke NEKCF alumni. Ya kani ka 20th NEKCF Annual Meet lapdiang da ka KJCF Guwahati ha ka khatwe terik bat penkot ha ka khatlai terik Risau ha USTM Campus Block G. Katba ya ka jingaseng patba lapelong hamadan snong jorbil killing. Ha kani ka 20th NEKCF Annual Meet ladon lang ubak Calvin Karshiyong ubakran halor kapang Dr. Balajit Nongrum teman besan lingkit lingdo nalor kiwe. Kinongkren ha kasni uturai kulong Reverend JB Paslen but Reverend DMCM. Lapan rahem syuk ya ka jingaseng de ki jingruai na ka kenhun Gospel Triumph Choir Shillong, Garu Baptist Church Jorbil, Church of God Bara Killing but na ka Balang Presbyterian Killing. Ka jingdon jeng kini ki kenhun kawanra ya ka jingateli bat ka jingte song ya ki khun Khasi ki ba pule bat ki ba tresha bar ka jela Meghalaya. Kidairu ka kenhun jingaseng ka bakentop ya barok ki kenhun balang ni denomination. Kum ka unit ka bapediang ya ka 20th NEKCF Annual Meet ka KJCF Guwahati ka penpau ya ka jing sngongo bat airu ka jing khublay ya barok kinonga shimbenta hakate ka jingaseng.